Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number Namar bala jor palat ka Jingtieng kawai ka Longkmie kahab ban chupet kai katba o Khar Bangladesh udang lum ban rong tu kitar na yeng jongka kani ka long jingja haga sinong kyang ka sinong ka badan hakaput bat ka Bangladesh kani ka jingja kala ja ka step perngap jong ka sandarik ujemang arajar arpsan ha ka por lai biji AA katkum ka ijhar ba kani ka Longkmie ka kong ribon posna kala ujor sa kipulit ka kyang pulis kala ong ba kala yoi ha ka por ba Khar Bangladesh uwan Rung ha ka yeng jongka ka yoi ba urong tu ya ka mobile ka slipar ka shatri bat ukwai hanrei kamnu le AA namar ba ka tieng ban linyaru ba ka dontang maka bat kihon Hanrei hadin katu kat nipur baulami kala linyar ban pan jingarap na gimarjan bat kimarjan kilak thong yo uni Khar Bangladesh Hanrei kimsim lapsu yo kat ba yo kwa shiberni baula rong tu pat labret no hashteng lenti bat kila yo biang